Kasorkar jela kesengi baar jong katayo kala banjor kejing don kam jeng inong syong syong kejela ban buram kejing betha bedai ba kejing yakun ya kejing sapriang jong klam COVID-19 ha kene kejela. Haba pen pawe kejing ro ru ikitu ginong syong syong ki bam kwa setia banwan payeng hakum kene kep. Kabala ban bu kejing ma ya keyeng kesem ki bahayeng bahasem bat ki emnam salang na kene klam. Kalong ba ya katu ka tes ka sampel ke bangi sim man ke sengi. Haduk menek lapoi ke total ar hajar ar spa prapo nyo ngut bat ke report ke bangi layo kabalong negatif kalong ar hajar sispa nyo po prangut ke report ke bangi deng ap banyo kalong kendai po nriu ngut bat ka kes kabalong positif menta kala kiu khat lai ngut iwei la khla siphongut ki la khlai bat arngut ki long active case arngut active case iwei de itu ibala don lepa ibang la dep test sausin lam skin kong indang test biang ya i bat iwei pat ibang indang suyo ya ke report menet hakaba ngisem ba iyo ya ka infection na une uknyang jingpang bad ya ini iba ngiyo ya ka ni report balong positif ngila shift ya i siapo civil hospital ka bangi ong ka corona hospital tinga kwa ban pentip ya ki pai ba no song snong jo kejela ba kini bro angut kia badon gani ka active case kia syat kia klaim ka bormet ka borpat ki ka bit ka biang namar bakane ka jingjia khamtam ya ini wei ibangindang syo ya ka positif menne kidei na ka ju ka thmei ka ba kitu baro khat angut kiyo ya uneu knyang jingpang lada don manu nakin nongsong snong jong jela ki bapang lane ki bale sim dawai hakine ki arteli ki hospital kawai ka Guwahati Medical College bat kawai pat ka Barwa Cancer Institute lada dei ki nongpang le ki bahayeng ki bale rengkat bat ki nongpang ki bale hadu nadu ka arpulai trik kibanlet nadu ka arpholai terik jong ubenai ubasau ubenai April nadu arpholai terik u April sejrong ka bangi kerpat kerke yaki kalong bakin sngau bha ban kol yautu nombar sispa pra kloi kat bala khnang ba ka jela ka sorkar jela jongi kanla ban tip bat ru ban ai ke jing betha kumno ban le na kabenta kitu ke balai ban jingo ke balai ban bisit lani ke balai ban sim dawai na kine ki arteli ki hospital kabaa kabangi rai shu kalong ha kine ki rural area lani ki district ki baper ki ba ni ong ki ha ka green zone like no ya ka shlo yakine ki baha pak rural area hakine ki district ki baper la sha nadu la skin kong ila rai ban sha no nadu ka skin kong na kabamut nadu khatwei tarik ubnai basan babaro ki dukan ban ple halaki jom ki jaka ka jom ki nadu ka khatwei terik ngilasya ba kidukan baper ki badon haki district headquarter ki badon haki snong ki thau jong kini ki district like no ya ka shlong agglomeration ko mong epi lasya bakin sedang biang ban ple ya ki kam ki jam jong ki baro kabaa hakawidei bat kini ka public transportation baru sikatang ni ailat tang arphosan persen. Nakasispa ni ailat akato kapotang arphosan.
mentapat ngelarai meneh ka review meeting na ka sarkar baya ka public transportation ngikentiu no siya ka sanpo na ka sispa sanpo persen bagin trekam nang takabaa nalor ka public transportation ngila siya ru mentayi ki private transportation hakine ki jaka kabamut haki we ki district baro like no tang ka Shillong agglomeration like no tang ka Shillong agglomeration ngila siya menta sanpo persen ba ngin penyat ya kini ki private transportation ngilap tha siya ki deputy commissioner ba ki district transport officer ba ki walk out ya ka modalities namar ba kanne ka sanpo persen ngin ya da ka bangi ong ka rotational basis ka ba shisngi ya da ka we shisngi ya da ka we shisngi kumta te sanpo persen shisngi kan ya ka bom ya menta kamut sa sanpo persen kan ya la syai ya kata ngi e ba ya ki regulation baro an sa penbet bat an sale na kaliang jong ki district administration baro Kani kasor jong kasor karjala kalami na kasentor jong sembut menteri rangba uba plus don tensong hadin kejinyo i bagi nong shong shnong jong kejala kim i patiaw satya ban buram mi kejing betha jong kasorkar marya pelat ya ka curfew na do kala sing uplay jong katayaw bat kejing ailat ikibabun kidukan bakin play Uniu sembut menteri rangba ulong baga klam COVID-19 kedai kejing maya baro bat kejing betha jong kasorkar kamdai satya ka kam yan nilai hendrai kedai kalat yada na uniu kenyang jingpang uong bawat lagi sipongut kibayo e kejing pang COVID-19 kila klan menta hendrai 4 tim yo kala banwan biang hakanu kanu kapor ni hakanu kanu karukom Namar kata uong ba kejing alum buon ngut jong kibriu hakidukan bat kiwe kijaka kalong kejing ma kebakrau bat kan penlong le no eru ya baro kejing persang jong kasorkar banyak kun ya kenika klam uong ba kasorkar haduk menta kalala banyada ya kejing sapriang jong kenika klam hendrai kane kan sasya job no lada kamdon satya kejing trai lang jong kinong shong shinong baro Sngau bah burom lem ya kene kejing penbet nakaliang jong ka sarkar namar bakani kadika wei kalat ban yarap ba une uknyang jingpam unnum yabit iwei na iwei pat namar ba wat lada piong ba menta sipongut kila syai la klain re ngimpat tipat kumnu ne uknyang yo le si ula banwan hakanu kanu ke benta hakanu kanu kapor ha unu briu TKA ka bangi kerpat kolong na kaliang ka sarkar bangin sngau bah ban simkhia daladi yaladi kimdei ya ka ban penkeng ya kane ka protokol ka ban na kaliang ka sarkar kalabu bek kalabu renti lada baklai kata ngimban si na kaliang ka sarkar bangi hab ban khang biak lani ka relaxation ka bangila ai menta la si ngihap ban close down biang yaki AK baro tekan long ke jingdu nong ya baro jong ke jela jong i baro kawai kumtang akarpat nakaliang jong sarkar bakin ngau baha ki pat ba jong ke jela jong i kenthei bat chenlang bakin ngau baha ban burom ya kane ka protocols ya kane ka advisories ka ba ka health department ka issue lani ka pha na kapor sa kapor na kabenta ka jingbit jingbiang ke jing bahalang jong barok ke nong snong hapo ka jela ka jongi Hakan dekasngi usembut menteri rangba ke jela ula pentip ru bana kaliang jong ke sarkar jela ke sngu buram hadu kata-kata yakitu kinong shong shnong ke jela nadu ke samla puli bat kibatrai shabar ke jela kibam kuat setia banwan paino shalaying hakum kini ka khap ke bamenta khamtam kitu kibasa hakijaka baha bhapo ke red zone namar ke jing sngthu bakila banbu ya ke jing ma ke bakrau ya ke yeng ke sem kibahayeng hasem bat ke im langsa lang na ke jing sapriang jongka klam COVID-19.
Ula ai kublai ya kini kinong syong shinong haka bakan turu bakim padai setiaban kerke haka ban wan pai no chala ka jong ke jella kamtam hauni upnai jemang katba ke jella kadang ya kun ban pendu ya kini ka klam. Lak ban kedau hang ni ba baro kidan kumba shipa wajar tam ki samla puli kenthop ikitu ki batrai ki badon menta hakal lang ki benta jong kari India kenthop ha ki jella jong ka than chate lam ngi jong kari. Menteri Upentip bahaduk menta kibriyo ki balawan syakhamat ban register bat ke sorkar ke lakin jo syakapra hajar ngut ban akaliang jong ke sorkar kadang persyang ikilat kilenti kumno banyarap ikini kibriyo ki badang sakut syabar ke jella. Namar ba katu ka movement ko mga ong pimene ya kitu ki khod samla badi ki pajba ki badon keleng jo ka North Eastern State ngilas dang banwara hakaba ngisdang mene bat lasai teter kanang pedeng kani kijing warna ya ki ngi keren patru ya kitu ki badon syabar jo ka North Eastern State ka ka bangi keren bahana kalong sarkar kolong bangi kerpat rit balakum no kumno menta ubnai sengau bah wat pat wan pai shala ka jelala jong ngisku thu ya kijing ngisku thu ya kajing sengau ke jong pi marwai ya kajing sengau ki kemi ki pa ki bahayeng ga basem nei ngakwa ban kerpat ya ki bahayeng basem ki kemi ki pa bat kitu ki basa sate sabar jong ka North Eastern State sengau bah ban perkhat lem ya ka sorkar ngila persyang ka bor ka bakot baro ya ka ban pentik na ba kan ke ji kenyang jing pang kan kut no leni kan yo la chu ban wan ka jela jongi de hnrei ko mong ong pi lada mangi ki paj ba ngim don ke jing trelang ngim don ke jing lang ngatrai kan poi ke jing ka ba krau ya ka sorkar ya ka district administration bat ye ki paj ba no shok snong baro te ka banga kerpat kolong bas ngau ba pensuki menta katu benai plasai stom ka bangi kerpat na kaliang jongi sukar kolong bas ngau ba ya sya sitom lemban ni namar ya mentang ibun kam ban pediang ya kini kilai hajar tam ki basa apo North Eastern State de kani ka movement ka bangi warna ya ki le sikan tam bampor sa citayo lani atayo nang ne sikamat kabamut lajan poi kapor ban kut uni upnai nang radau ka bangi kerpat na kaleng sarkar kolong ba ngi apil ban ngi kerpat ya ki kimi ki pa bat ya ki bahayeng basem bat tham tam ya kitu ki khon samla lene kitu ki nong song snong ki badon hakeleng jong ker India to ya sya sitom lem bat ka sorkar jela ka jongi ya ka jing persyang ka jongi ya ka jing kerpat ka jongi ba pins ngau bha ban kam pensuki syua ban wan pai syala ka yin ka sem hapo ka jela ka jongi ka ba kidon ki students ki donru kitu ki batrei haki company private ki baper lada day ki badon ha kitu ki red zone ki hotspot kat kum ka notification ka bapenmi ka Ministry of Home Affairs na kapor sya kapor lasai lasisngi hadin jong ni ubnai ka bamot kalaban poi sya katayo ko benokong jong ubnai Jun kalaban long siteng jong ubnai Jun lasai ande ki wan pai kabangamut ban ong lepa kalong sengau bahai ya kitu ki ban wan naki hot zone naki hotspot lani naki red zone kajing pun kre jongi na kaleng ka sarkar kalong ba pihap ban karantin yeladi om syu khat sausngi nei kan long ar phau prasngi khnang ba kan don kajing singan ya baro kinong song snong jong ke jela mikla jongi Hakawai pat kaliang ke sorkar jela kalapan paw ya ke jing pen nyau ke bajur halo ke jing pen ken ya ki kendon da ki nong thiet kiat ki baklem buram shu ya ki kendon balabtha da ke sorkar ban yeng paji uwei na uwei pat kum shibenta ban khanglat ya ke jing sapriang uknyang jing pang corona namar kani ke sorkar kalapan mi ya ke hukum menta ka bamaham ban le da ke bating ya ki dukan kiat ki bomla ban penbet ya ki nong thiet kiat bakin buat renti ya ki jing betha jong ke sorkar those people who
was queuing up in front of the wine shop. They did not maintain the social distancing. There was a complete violation of social distancing. So on behalf of the government and on behalf of the district administration, I would like to urge each and every concerned citizens of the state to kindly maintain social distancing. Don't compromise with this protocol. It is not for the government's interest, it is for your own safety and for your own interest. So I wanted to appeal once again from the government side, kindly bear in mind the moment you come out from your doorstep, please make sure to maintain social distancing at any cost.